khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei u samla u la khlad noh ha shen hadien ba u la hap noh hapoh jong kawei ka bus katba ka dang ïaid ha kawei na ki jaka ha kaba ïa la tip kum ka Pampor jong ka dong Nondien, kaba hap hapoh ka shnong New Nongstoiñ jong ka surok Nongstoiñ Riangdo. Shuh shuh la ïathuh ba ïa katei ka jingjia ka la jia ha ka por 8 baje eiei jong ka step 29 tarik u Lber 2021. Bad ïa utei u samla uba la tip kyrteng kum u Bah Dennis Mawlieh, 24 snem ka rta, na ka shnong Mawthawkrah, Langjaw, West Khasi Hills. U Bah Peter Kharjahrin, u nongñiah ïa katei ka bus kaba don ïa u registration number ML05F 2455, u la ong ba katei ka bus ka dei kaba mih na ka shnong Tinghor sha sor Nongstoiñ. Bad utei u samla ba la khlad noh, ïa uba la khot ïeit kum u Rit, u dei u nongbud ïa u. Hynrei kaei kaba la jia ka la pynkyndit ïa u namar u la shu ïohsngew ba ha la ki passenger bad u la dang mut ba phah sangeh kali mano re mano, hynrei haba pynsangeh la lap pynban ba ka la jia kane ka jingjia kaba sngewsih. Shuh shuh la ong ruh ba ka daw jong katei ka jingjia ka lah ban dei tang na ka daw ba utei u samla u dang ïeng ha ka jingkhang bad u da pynleit jingmut ruh ha ka mobile. Hadien katei ka jingjia ki pulit mar ïa ïoh jingtip ki la leit mar mar sha katei ka jaka bad la pynkit noh ïa ka met jong utei u samla sha Civil Hospital Nongstoiñ ban pyndep ïa ki jingdonkam.